Ka 11 tarik u Jylliew ka Catholic Parish Nongkasen ka la ïoh ïa u Parish Priest bathymmai, u Reverend Father John Albert Ryntathiang, ban peit ban khmih ïa ka balang bad ïa ki paid riewngeit ha ki shnong bapher bapher ba kane ka parish ka kdup ka ri. La pynkup bor bad pynkhamti ïa u shabi ka parish ha u Reverend Father John Albert Ryntathiang, uba bat ruh ïa ka lyngkor Diocesan Youth Director da u Bishop ka Nongstoiñ Diocese, u Most Reverend Wilbert Marwein, ha ïingmane ba la ai nam ha u John Mary Vianney Bakhuid. La pynphieng mynsiem ïa kane ka sngi aiti lyngkor Parish Priest da ka jingpynmynta ïa ka Mass Bakhuid da u Bishop Wilbert Marwein ryngkat ki lyngdoh, ki riewniam, ki para bangeit na ki shnong ba marjan bad ki khynnah skul kiba la ïashim bynta ha ka Mass Bakhuid da ka jingriewblei.